khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ki 25 ngut ki nongshong shnong jong ka shnong Malchapara, West Khasi Hills District, ki la ïoh ban wan shong ban sah mynta la armiet arsngi ha ka ophis treikam jong u Sordar ka Hima Nonglang, kaba don ha ka shnong Langdongdai, hadien ba ki la phet wir napoh khlaw, bad ka daw ka long ba ki pulit ka Assam ki la thwet ban kem ïa ki. Hynrei kine ki nongshong shnong shuwa ban wan sah sha ka ophis u Sordar, ki la phet bad thiah shah thngan sha khlaw mynta la 13 sngi. Bad ar ngut na ki nongshong shnong haduh mynta ki dang sah hapoh jail ha Guwahati namar ka jingpharep jong ki nongshong shnong jong katei ka shnong Malchapara, kiba ïashah ban don shapoh ka jylla Assam. Mynta ka sngi ka 29 tarik u Nailaber 2023, ki la pynpaw ka jingsngew shngaiñ bad ïoh mynsiem haba ki 10 tylli ki shnong kiba don ha khappud kiba hap hapoh ka Tarabari bad ka Gizang, ki la wan ban ai mynsiem bad ai jingkyrshan ïa ki hapoh ka ophis u Sordar Nonglang. U President ka Tarabari bad Gizang Border Joint Committee, ïa uba la tip kyrteng kum u Gupta Sangma, u la buh jingkyrpad ïa ka sorkar MDA 2 ba la ïalam da u Conrad Sangma ban ïarap noh kloi ïa kitei ki nongshong shnong na Malchapara kiba la wan sah ha ka ophis jong u Sordar Nonglang, bad u la buh por ruh lai sngi ban thaw ïa ki lad jingïarap. Lada kim leh ei ei ha kine ki lai sngi, ki paidbah jong kitei ki 10 tylli ki shnong kiba don ha khappud kin mih paidbah ban leit pynlong da ka jingïaid paidbah hapoh sor Shillong, khamtam ha khmat Secretariat. Bad u la ong ruh ba lada jia ei ei kaba sniew ïa ki paidbah, ka sorkar MDA 2 kan hap ban shim ïa ka jingbahkhlieh. U Secretary ka Hima Nonglang, u Bah Birbor Riangtem, u la kyrpad ruh ïa ka sorkar MDA 2 ban ïarap kham kloi ïa ki katba lah, hashwa ba ka ding kan klang bad ka jingïatiplem jong ki kam pat thang saw. Na ka liang jong ngi ka Hima Nonglang, ngi pynpaw ka jingsngewsih hadien ba na ka liang jong ki 25 ngut ki dkhot ki briew napoh shnong Malchapara ki la wan ban shong ban sah ha ophis jong Sirdar. Te hadien ba ngi la kylli pyrthew, ki mad ka jingeh da kaba ki pulit Assam ki la wad ban kem ban pharep jubor ïa ki. Kumta ki la phet sha khlaw mynta la ar taïew. Te hadien ba ïohsngew ïa kane ka khubor, na ka liang jong ngi ngi la rah ïa ki sha kane ophis. Ka jingthmu jong ngi ka long ban ïada ïa la jong ki khun ki raiot. Te mynta ka sngi kaba sngewphylla ka long ba ki 10 ngut, 10 tylli ki shnong na ki shnong border ki la wan sha kane ka ophis jong Sirdar. Ki la pynlong meeting bad ha ka meeting kaba ki la pynlong, kum ka Hima ngi don ka jingsngew ha kaba ma ki ki la shim ïa kawei ka rai kaba tyngeh lada ka sorkar kam leh ei ei. Hynrei na ka liang jong ngi ka Hima ngi kyrpad ïa ka sorkar ba phin leh ei ei noh na ka bynta ka jingeh kaba kine ki shnong border ki ïakynduh. Namar ngi ngeit skhem ba kine ki 10 tylli ki shnong kiba don ha ka Tarabari bad ka Gizang sector ki dei ki shipai jong ïada jong ka jylla ka jong ngi. Te lada phim peit phim burom ïa ki shipai kiba ïada ïa ka jylla ka jong ngi, kaei ka ding kaban klang na kitei ki 10 tylli ki shnong, ngim tip ïa kata. Na ka liang jong ngi ngi buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar. Hooid, ïa ki snem ha ki por kiba leit ngi la ai jingthoh shibun shaduh ka sorkar jylla, sha u Deputy Commissioner ngi la ai jingthoh kiba bun, hynrei haduh mynta ngim ïohi dak ei ei ba kin ïarap. Te ka jingkyrpad jong ngi ka long ba sngewbha ka sorkar jong Conrad Sangma, kumba ngi tip ka sorkar MDA kaba ar, ba kin leh ei ei noh kham kloi hashwa ba ka ding kan klang nangthie na border bad kaei kaban jia ïa ki, ïa ka jylla ka jong ngi ngim tip. Te kaba burom ïa ka sorkar, ngi buh kane ka jingkyrpad ba kin leh ei ei noh hashwa kine ki sngi kumba ki la buh por ba la sngi nyngkong kin pynlong ka jingïakhih ha Shillong. Te na ka liang jong ngi ngi kyrpad sa shisien pat ïa ka sorkar ba kan leh ei ei noh, ba kan pynbeit noh mardor ïa kine ki jingeh kiba ki ïakynduh, khnang ba ka ding kaba ki don ha ka mynsiem ka jong ki kan ym klang shano shano. Namar lada phi ïaleh shi kumne shi kumne, ka thang saw ïa ka jingtiplem ka jong ki. Mynta ki la ïehnoh ïa ka ïing ka sem, kim tip ki pang ne ki shitom ne, ki mad ïa ka jingjar kumno sha ïing sha sem kim tip. Hynrei kane ka jingleh ka jong ka sorkar ka pynlong ïa ka mynsiem jong ki ba ka nang thang saw, nang thang saw. Da alo chinga ïa chingni jong rang ko, aro chingni peng rang ko ne ke du nga, aro ba mungsa sala ke kusyuk nga. Chnga di yamak ni ba dita ba duk ngi khate di bai meng. Adi ta salang di jamano ya sordar si khatna pi meng sordar ni noko chnga yamak khugrong aha. Yan border ro dong ka ba Malchapara song ni a. Chnga ba antang tang ba chnga ya plak chingni ya ripeng lang nua. Chnga plak kan border ro dong parang a. Chnga border ro dong parang tu dung cha ke yamak ko cha ba e. Chnga border ya border ro dong pa song ni chingni ski pa chingni jong adarang yamak ko ya sordar ni noko. Khatna pi dong a ko neki chnga kusung a aru khacha a aru ba chnga unga na adi tak patri ko na ha. Yani kemen ta o chnga song ni kita jat ni kita government ni kita mai ba chan chan ko. Chingni minister rang MLA rang chan china nanga. Yarang ko chan chan ko dak jagen chimuk ngode. Chnga ta alu chingni border o dong pa chingni jong adarang chnga apsan chan chin me chnga kam ko khana muksong nga. Chnga ya salsa salgani ni gisep ko. Ya rubi balo na kengkeng mameng agan chakani dong jaude. Chnga ru sombar salo. Chnga agitation ba rally rang ko tak na kata chnga secretary office na ri na kata chnga ta o muksong nga. Uni gaman Ahmedabad chingni ski pa MDC, MLA ba chingni pha Conrad Sangma ko ndake mona nam ken. Ya border ro dong ka parang bang anik ne kani rang ko mana. Da alo san tak rika suk rika yan hok ja. Unage dingthang dingthang lekha na rang lekha panjarang ni kita ba chnga ni kani rang ko mana nga. Uni gaman chnga ya ni ya sumani ba ko chnga apsan kuchol sanok nge chnga border dong ka pa song sku song chikeng. Nang rem chnga meeting ko kha aha. Arba ya sombar salo ni ya salgani ni gisepo mamung akan chakani ko dak jagen chimo de sombar salo ni chnga secretary office Shillong na yange chnga tingthang mancha rally ba dabiani rang ko ba agitation rang ko dak na kata chnga muksong nga. Uni gaman kasapa e chingni ski pa Conrad Sangma arba chingni MLA arba MDC arba flak asong ko leng pa chingni Home Minister bang jamena ya flak duk na ni gaman. Ba golmal rang ni gaman jakura gen chimo ode kam ko ka gen chimo ode anga mathel begen anga wirang ko ya chingni border dongeng pa chingni jong adrang ni phalong e ya ko ta lo anan chimuk na jana patinga. Leke chingni song ni kes ni gaman nam leke maina chinga Assam ni supporter rang ko mane wa mang chingko tukte kes khae. Leke chinga bri rang chi khatcho jui dongna ta nanga. Aru chinga abri chi khatcho jui dongi. Lalo chinga Nonglang Sordar office na dao chinga sokbaha. Aru na chinga walgani dao ongi ha. Neke chinga nokchi jamchi ri naman gija. Dalo ba chinga ya biapon ongi nga. Neke chingni chik terang mai ungen sai ungen ma ungen ba. Neke chinga khobor manja. Aru ba chinga noko kam kai hajira kai. Noktang da kapa mandirang song a. Nimen chinga na kapa kes rang niko. Mai da ke chinga thom thom atau nam chinga mangen. Nimen chinga chingni minister rang ko aro chingni chingna dakchak na ka dong kapa MLA MDC rang ko chinga dakchak na kata wa mangko mulmot painga. Nimen chingko ya Nonglang office tona ri bai. Chingko ri bai krungi manga dakchak bachina chinga na chimangko mulmot painga. Aro ba chinga neke chingni border area dongi kapa songskhu songrang chingko wamang ri bai dalo krungi tokaha wamang chi chinga banga wamang ni agan kupati nen ko chinga makang chi chinga nda kapa khamrang ko apsan khrem ko kha na kata chinga jakhu ba di inga chinga chini border area o dongi kapa mandirang chinga na simang yako chingna chingko krungi dakchak pa jagin chimodi chinga chingni border area o dongi kapa mandirang chinga jakhu di ani ko chinga chanchi ani ko takang inga uni guman asa pai chinga na simang ni dakchak ani ko bipai nga. Haida chingni songko san dak kaya ung joa maina chingni sungsul dao ribai ngapa sungskhu ni mandirang ni kosak ko ba haida wamang ni kosak ko ba haida wamang ko banda kapa je taun nya sokna ba donga. Uni umen chinga mkhang china jajeng ani chingni songrango chinga donginga. Uni umen apsan ku ngongi chinga mkhang chi ya border issue ni umen chinga jakhu di na kata sanching uni umen ka sabai ya sumai bako chinga na simang ko na simang ni dakchak ani ko chinga nanginga. Uni umen na simang chingko dakchak kiba china ne ya sumai nga kandek ya kata namka.